Ban peniar shishu ia ka jingtip Shaphrang ka jingi jong ublay nongbu nong thau bat ka jingdon kam ban long ki bas khem ha ka jingej ban yele persya ia ki babun ki jinge bat ki jingwet kum ki khon kristan ka kenhun Ri Bhoi Vocal Band ka badai ka kenhun barwai ia ki jingrwai nyam kan pyllait Paidbah ia ka wei ka jingrwai nyam ka balai kerteng Shaphrang To Ngin Iaid ia ka ne ka jingrwai latho dai ba Jesi snaitang ki nongrwai ki bakenthup ia ba Jesi snaitang uba M rendong uba B khongwir bat uba MC lapang on pyllait Paidbah ia kene ke jingrwai ha ka arphoi tarik menta ubanai Oktober archar arpau ha ka por lai baje chanmet ha ka YouTube channel jong kene ka kenhun ka Ri Bhoi Vocal Band ha bayo obanya kren bat ki dikhot jong kene ka kenhun kilai thu bala lej ring ya kene ka video sha khakoi ka badon sha ki thain lauba mausanram kilai thu ru ba on pyllait ya kene ka gospel music video dai Reverend HL Marsing ha prut dat lek Kabudan Harong Mesek Ri Bhoi District.